Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Haka arpo terik mentau benai naitung arhajar arpo. Ka Meghalaya Board of School Education, kalapan benai ka result jongka examen Secondary School Living Certificate jang unius nam arhajar arpo. How news nam ki kena kantai bat cenderang ki balai kon ya ka examen matric haka regular kiladon arpoi hajar laispa prapoi ngon. Nakini baro kendai hajar arspa laip kendai ngot ki ki cenderang ki bala pas kilong nyau hajar san pu prangon. Bat khat ar hajar shispa sa pu arngot pat ki kantai. Bat ki bala pas kilong pra hajar kendai spa nyau ngon. Ada kain kelum lang ya baro kata kantai bat cenderang ki ba pas kilong nyau pusan na ka shispa. Bat tang ki cenderang ki ba pas kilong nyau pun reo point lai pu kendai na ka shispa. Bat naki kantai pan kalong nyau pu lai point kendai lai na ka shispa. Ki wei pat ki ba yakon ya kene ki examen SSLC haka private with test bat kumjo haka private without test. Kiladon arp kendai hajar praspa andru puwei ngon. Bat nakene ki ba pas kilong arpusan hajar shispa kendai pusan ngon. Marsan kot ke examen matric mentau snam arhajar arpo ka sarkar pedang kalapan bena ya kejing khang snong ha borok koi kari India banyada na kejing sopriang uknyang jing pang COVID-19 kalalong ru kejing ikino hikai pan banlet pendap ha ka banjurep ki kot tho examen ne ka correction handrei de ka bobot anti pan ya kejing perkhing jong ka sarkar lala ban pendap ya kane bat ha kane kasngi layo pat ban penpena ya ka result tan hi kejing ko khniat kan sa ki khna mo ha kejing pre ne tai rei kesokar pada kalau determine baik ban pendep ke exams bat anda haba wilayah itu kan lockdown kumtu bat anda haba central government kala ai ki relaxation itu ki restriction kumni kumtai di wila government ko ong dengan sedang ban punya syakmat ini ka proses bagian evaluate ki access scripts bat haga jo kapor ki khot ya ki nong kai ki examiners ki bade bade ikani kiru ki klam da kantai klam da yu ki wan ni Idan laka jong ka jing snowkit create laka jong snowkit kia ya ka kam na mereka bagi jutre gi jule man ka slam bagi snow huku ka kam la jong bat ngamla kan dai ku le ya ki we pi we ki da shim kia shisha bat ha bagi ya ka proses ru ni ong bagi ne bang ong bagi le klet ya ki an la di ki kendon ki ba ka sarkar kelabu ki SOPs ki ai barok ki ba ka sarkar kelabu dibuat baik buat renti ya kata bat day na tagadaw nila man pendep ang por ko biang bat mentara si wila declare kini ki result jom kini ki khna pangathai kala along shisha ka jik kemen ki babon ki khamtam ki kemi ki kpa ki bala angnot ki bala lese ki la kuslai kumno banle kumno kumta ter bat hoy nimla man ong babaro ki pass lut ke exam ki dan ki nar ki bom pass ke exams rei kade kamdai shu pada ka por ka bakin snosi andre kade ka por bakin perkhat pada bakin persang bande bah kisnem ki banwan pada pengapet nga persang ban analyze kani ka result bamenta snem wala da ka pass percentage kade tang san po 0.5% andre pinapet ki regular candidate si ki lale bah ki regular candidate kitu ki bangi ong ki private with selection test kitu ki kena shinrang ki kamle bha mari ki kena kan thei wala da ki ya khat yin dia ya tam te 20% ye re ki kamle bha ten re ha bangi pet padai ki ki kena ki bangi ong ki private without test la de without selection test ki gitu ki bala fail ha ki snem ki bala der tang bang ki bangi ailat ye ki bakin ye biang ha ki snem ka bamenta imat ka don bahagi jing ken sting lagi bat kene ka percentage ka pass percentage ka hiar ru ne nak bagi daw jong kini di kena di bagi ong di private without selection test nama la da pipet in figure kumakat ndri wajar praspa pra ki apia ki di kena bat na kita ki kat ndri wajar praspa pra tang sa wajar aspa san pau ki pass perkat hadu khat ar hajar san spa san pu pra ki fail ki di kena ki belaju fil teng ya kisnem ki belada taka ek ka apil jonga ya kum kini ki kena kalong bah ba pi dan kata ka jingtu banyele ek exam ndai tang suong bangan su pendap form ngan su le exam kam dai kunta long lada mencet snem ba fil pi krekot san kanta sisni
Kementar senem kalau ada kesenem ke baar, la kumno hidi ban increase no kan cakap crash poket tasis ni. Nama ladasan kan tampat pas dah. Lo ngamut hata garkom kan kata kidi ban sutu dah. Mendai kan ban ong ngan pendak form ngan chule yelek melen. Kata kaya yelek melen kamlong no. Kaya yelek melen kapen hiar pada ke pas percentage hadukat ni. Telada na ka liang jong ka State Education Board ke embos ke lada ngi strict ban ong ngim sya yelek kata kamlong. Nyai lah dia ki bagi dia le dan daripada dapat kadang kajing sting mereka kena regular ya kata kila le bahai 75% above kila pas long kam day syuk kebadan gunakan bat ka bang kham setelah ke dia result juga dia step ke betar ngapit meneh apa bagi declare ba ki bawan ke dia top 20 kidan de school ki ba kham sha jengai na ka social ke bangim kham de yo sngo school ki bana shata da belem nang te kidan kita bana shitisha po sokha dan na shitisha po bolar bita nak tina West Garo Hills shitisha po Plainville area gadan katu ke bolar bita nang ta kidan ki badan tu na po mau panyo kidan na nong spung long ki bangim da kham yo sngo ni kham yo sngo hi ki school na Shillong na Tura na Jowai na Mairang na Sora kita ki bagi yo sngo ni berapa na kunta tu termo te kamut kan ni ka pen I ba ki khna ki nong hikai ki kimi ki pa hanong kedong ru ha ka jaka ka ba kham che rai na ka social long ru ki la shim khia ya ka jing kule umdai bad ong ba ki shim sting ki jing kule na ma shi sen ba ki shim khia he kam don ka bom la kata hi ka de ka ba ngashu an kwa ban ai khuble ki ni khna nei baro hai kitu kita pas ba kitu di bawan na ki school ki ba kha badang kham umbat khap pau ba kiwe ki school ru kin yo I ke duksa nang ni balada kita kila balai mengingim la kabut ngatharai kin bon hi ki school ki ba kin duna hi khliat lese shima arma skumta de ter ba dia poya ke top 20 mo kin bon hi kitu ki khana lelada mentas nem ki la kumta hakas nem ke banwan ki dak lek ke 11 12 kin ai ka determination ka bakam klan shushu kan ka bakam kit kia kadang kam ka jing etlai lang baro dia lucu pada ka ba mencet snem ka pas percentage kam ka kam hiar mentas snem ten rai kum au mene ka dia ka jing hiar kam dei na ki school na ki institution ki ba regular na ni komta ter mereka dehi nak itu kis kena kiba appear individual as individual private candidate kiba ki feel haduk khat arhajar tam naka khat riwajar ke kiki ki toppers kat kum kalis kini ki poi haduk lai kunyumut hagat dor ki ya share ya ka we ka position for example ya ka position 6 ki share haduk lai wot ya ka position 9 ki share argut ya ka position 12 ki share argut kum ta ter kan ki dan haduk lai pun nyongot kini ki ayu ban ngastat ban ong ba na kini ki lai pun nyongot ar ku sau ngot pada ki de ki khna ki bana po Meghalaya na kini ki khasi jaitia ki ba khambon ba iwe bana po Garo Hills ipada I kena Garo dai ki khna ki ban aku sau ngot ki khna khasi khna jaitia kum ta ki la le pha ngayu I bakat man ban mit usdam ni long ki khna ki ban jongi ki ban aga jela la jong ki jongi ru ki persyang hi ban le ba bat lada ki dan hi katu ka jingkut jingmut ki dan hi ka jingkut jingmut ka baskem ka ba kham kiar na kinu ki kam ki ba shopping set e ka por kham kiar ki ta mo ki la ba ki khna ki jongi namang ngayu ba ki khna ya kata keren ki khna non tribal te ya kata ki tresitam sisa ida tresisham sisa delong ki khna ki jogi ru ka I benta ki la stang ba ki men tresitam bat kani ka long ka jing ai men sim ya kini ki badang dan menta ki jing puli jong ki ru ba kamdan badong ka bamla la dan kaman kan le teng pada kata ka jing snow shim sting jadi snow kumne kumtai di wadra ke kumta ka jang kre haba phashi ki khna ki bakham pau hakani ke examen SSLC arhajar arpho how news nam kathop karteng jong ki bayo bandrong hakathop top 20 la banong bakalong ka ba itanat banyo I ki karteng jong ki khna ki bapau namar how news nam amdan kanu ka skol ka bapau ki karteng jong ki khna tang na kawi ka skol bongon
Handrei hakane ketop kerteng lapau ki kerteng jo ki khna na ki skol ba per ki ba nakaleng ka jela. Ka Bati CTV kalayo banyakren bar ki katu ka nengot ki balapau kerteng hakathom top 20 ki badan lai punyongot baro. Ki laingot ki balapau ki kerteng jo ki hakli do hakatop 20 ki kentop ya ka Chetna Bos na Sherwood School Tura. Ki balayo Sunspa Handri Puprama. Bot sa ka Sainava Modak na ka St. Thomas Higher Secondary School Shillong ke balayo Sunspa Handri Pusanma. Bat ka Ainam da Pishisha Pi Bersat na ka Little Flower School Shillong ke balayo Sunspa Handri Puai Marks bat kiwe. Smokemen bahahi na bapa ngala trishtam te ngasngong goyo belai ngasngong ikina hikai kiba dan lang bat nga ni papa kimen para barokhan smokemen hi palat na bapa ngakam berkat bang poi haru third position hi ngala pen kemen yakino hikai ya barokhan ngala pen kemen ta kata ngasmo komen bang apan kemen yaki way tuki banai pelajaran exam te la kambon kentahi bang krekon haki po balong school te nama ba barok sisi ha school te la thai da one school kuntu nga shat thia shosh phang kuntu banong fresh ka jabing nama ba da riba krekot hisan kenta da thai ka bhai ban krekot tang ar kenta da philalong fresh ka jabing da haki tuki banai bang ar banai lai banai shwa ka exam tanga ai por hi shpok tai ai hakashi si ban krekot bangan kantam ban practice ya ka maths basam jing kare ka social hi yanga ba nadu menshwar unga cham jing ka social tamba menta pat Kwastan ngala le bha ya ka social ngayo 97 maba nadu dang snam tu ngala focus bha ka social maba da ngam khe bha ka social kade ka social hi ka bansa tanya nga chapo ta takara ka ya ka subject ka bangam banga sham jing ya ka ta hi nga kham minat bha nga kham kre bha takara mentang ngapai ngabasa ban puli novels ka bat ngalalap tu bada pi puli novels ka English jong pi kan sa improve bha kan sa long kan bha ma jo ta kalong ka jing rap shibun kam dera ka kam ka basuk ngaru ngaham ban sacrifice ban no kia kibun ki jing kemen ki jing enjoy mon mo ba mentally ha teenagers kuntung ibun ki distraction hai talong ngala sacrifice bun ya kita khanang bangan poi hani kajing treshtam khantam na ba ta start hi kanu kan duru long dak tham kajing treshtam ta kam muntoy mga kum ka kami bat par kum ju ka hiang kasam ka nu ngi so ka nu ka jing kamen ju ngi ya ka bang yo ibi ikun ju ngi ipoi hadu ka third position nang ta pat ngada soban ai ngu nang kong yu belai bala ai hai kamet pakoi pakhya yang ngi kimi pak bala ban persan kawai ka jing su kamen ju nga ka long bang ira burom ya ka hiang kasam ya ka school khantam kani ka school hang ni kari kawai ka school ya ka ba ngam jula ngam nem plet chu lanu na ma ki kun jangan na do ki rong hang ni ki yo eta ka men sim bag di ban participate ki dei ban shimbanta ha kinu na ta ka jing arab jong ki ka long ya ka ba ngam la ban mudur ka long kum hayeng ka school environment hang ni ka long pher ma ni ki ki school to le si ki buon ki ba ong ba ka school ka ba dei sha kendong ni rei ngapat hanga marwai nga so komen kata biki kun jonga ka dan hang ni te kinong hikai i sister kum ju baro ka kidan kamen siam ka jing yarap na kata nga so komen na du kata ba dei ba ni so komen tang la ding ai brom ni shawulai nang ta ba de ni ai i kumai ai na moi kun jongi la ai brom ya ka yeng ka sem bat khantam ya ka school kum ju te ka jing kwa jongi ka long ba ki wei ki khna ru kin pe nuksa bat kin i nuksa ki ya ka ei ka ba kini ki kun jonga armut manta ki la ya pas nang ni hi iwei dang pas nang shamsnam manta ini ru i pas nang ni tingi i ka good result na kata kadaw ngalong i kwa ken
bangin kentu ba umdai kata kali si la ka school kalong standard kanu la da umdan support hi na school ban na yeng na sem ngat rai nginum la ban bring out la ni ban wanra ya ki khun bakit boy syakmat nak ta kadaw ngalung ba kan lu ngidap ta jeng so kamen bat kermen ru ba inang le ha nang ni syakmat ru bat kumju ro ya school ngakit bok kit ruang ru bakin nang penmi syu ki khana ki ba kila ban le kumbangan chu ong mo na du dang red kini ki khun jonga argot ngam judon kame ban be thong ki bekin krekot na du bagi dang red ha kitip ya la ka jonga kamram ki su tho ya ka jong jing su tenat jong ki na kata kadaw kumbanga ka kame la dikum ka yeng ka sem kum ki par kum ju ngim judon ban ong ki ba phire ban sim ya kata hanre ngi kadai ka jing kwa hi ka jong ki na du ka man sim jong ki ya ka ei ka ba ki khun ki le ti ngi kum ki paru ngi Christian ya ka jing krekot jong I na ni mo wala dang ban shu ong em nangi hi ngin ju khamdan kata ba in pan jing rap nama ba kanu ka jing ka ba I kawan ha I em kalong ba I solve hi kita ki ibrokan I wat hi na internet la ni na kinut jong ki parakhana la ni kumta ngimda dan kam ban tentu ban ong ki ba ki di ban shimir ta ka subject kadek interest jong ki bat kumjuru kami ainam ila participate bun ba ki science exhibition even shabar jong ka state ru ti ila don interest hina do mushwana ri bidang red. I always feel that no matter what group of people you are, hard work and sincerity pays. So no matter you are from other states or local, if this girl can get top 3, then anybody can try and work hard. There is no point of telling Khasis cannot get. So she has proved that if she works hard and she's sincere, they are not less than anybody. I hope she will be doing well in her life, especially now she told us that she wants to study medicine. So during these days of COVID-19 and things like that, I think she has chosen the best option to serve the people. That means she has that service-minded attitude to help people during sicknesses and disease. And I look forward to that the teachers may continue to work hard and produce this kind of boys and girls. Especially our students here are 99% Khasis, they are locals, and that I want all teachers to work hard and bring good result in the future. Just now we have 99.38%, one flank, so the rest have done very well. I would like to say that it's not just studying or being bookworm that will bring good result. This girl, Ainam, who got 3rd in the state, is an all-rounder. She's very good in science seminars, exhibitions, dances, singing, other creative activities. She participated in all and she used to do very well. So participate in everything and also work hard and be sincere. Once you work hard and be truthful to yourself, you will succeed in life. Ai ngu ning kong ete yo blay bola don rengkal mga lingba kani ka preparation jonga kani ka metric te ling baro ki blessings jong bola shawa hangi te baar padang ai ngu ye ki bahayeng hasam khamtam kami ki khapa me khamtam la you ha la you la ntoi I pen krakot yang te ki bahayeng hasam ru te ki para te kumtahi te balai padang aku ban aing buram ya ke school khamtam ki principal nong hikai ru te ki nong hikai ru aku amjar keteng sigi kum Miss Shailen I Miss Sanju Miss Chatterjee but itu bahikai tuition yang aru is Joydeep te physics teacher jeng ru Rajiv Miss Fidelia entah pen krakot te nga hakipor school te nga pulih tang arkenta hi kumto te kumto dala ade kipor syuti kumto khamtam ki December tu la ade ben prepare ya ka metric te nga stang pulih na prakenta 6 position te kala long palat ya nomor ba honestly te nga mud benrung tang hapo ka top 20 ma tama kalam poi perkara benrung sini spot top 10 te so nga aingu e si bon e ublai Don ni kena school Kasten kendai pusangut. Tapi ni kena ki wan lagi kisam ki belong mix
kiba biang kidon, kiba duk, kiba long dam the single panels kidon. Bona ki hide kiba duk, kiba jenjar. What makes the school to get 100% result is this, that we teachers, I as principal, we work very hard with them. Around 30 of them who are really very weak in studies, who are not much bothered about their studies. So what I do as a principal, I meet them almost 3 times this year. After every exam, every result, I meet them. And most of my Saturdays spent in meeting the parents of these students, and at times students alone. I encourage them, I tell them good things. At the same time, I was quite strict with them. I check their copies, their test copies, and based on that, I advise them. And we found nowadays children, if we keep on passing negative remarks, they become low in spirits, they get discouraged, and they don't do well in the studies. So more than scolding them or giving them bad remarks, usually I do give them good comments, positive reinforcements that will encourage them to do well in their studies. And very often I counsel the parents. When they come to office, I spend time with them. I counsel them what problems they face and give them some tips how to help their children to study well. My message to all the schools around us is that we need to be really dedicated and self-sacrificing, not thinking of our own convenience, but to see what good can be done for the students. We have to really deny ourselves and sacrifice, in fact, our leisure time instead of taking rest and be for ourselves, but then we have to sacrifice all that and give ourselves to children and to the parents. And every teachers who are in our school, they need a kind of positive reinforcements which encourage them to do better in their teaching career. And as for us in our school, we do have several seminar updating course in a year, which will update teachers regarding their teaching methods and the way of approaching the students, the way of dealing with the students in the classroom as well as in the school campus. Kong ang aingo yu bulay amaru dan uladon dekat bat nga haki kelemak aman kelemat bat nga kamde ka jing la ka chonga bat kade ka jing don dekat nu ui bat ngai ngo ru I mi pa chonga amar ba I la tin yang haki linti ka bade bat ila ai musim yang ban tristom maka kule buti bat ngasungu ban aingo ru yaki nai kai ban Kamtam I vice principal namar kilaya ai musim nga bakia kerja nga bangan lek ba ka ki exam sa da ka jing sutu dadi ngasit kuli ki textbook sun ko ngasit pendot por akan talang ta ka bayo ka maths yo kendai kun rio ka science yo kejui kendai kun rio ka computer yo kendai ku pra kami expect ko edu kan ekadan no na ra pedang jing jenjar mi asian ai yang ro rai ngai ublay bla dara kat I hadway la ban yo ani kaching job de kaching ai ngu kai kblay pelong yo ka school I la treshitam de kaching treshitam kam dei tamba tang haka class 10 rei na duk tang ro I kaching treshitam de hadu kan ka klema ai sun ai ngu sun ai kblay ki na kai paro I vice principal ka ai men CME na duk tang ro I hadu ban yo ka kaching job Ia le nhiều khẩu art ngon e bro nhiều khẩu art ki pass la first division te ki bon ha tingi so tenat hi bang ni rum la yo ya position ta ro mo he just ngok ya kemen lang but the family but ude mau de kna ba long jai ha ke jing long but ba pendan kam du ti ki leisure hours unang kum no ban utilize no he makes the best use of his leisure hours. Besides studies, he shows keen interest in studies. Man he interest in painting, drawing, in art. And each time when man painting, he would also give us a gift. So mangi padangi siya
ngia pendiang ti ha po ita be ya po ka yu kan ban pen I kan ya kita ki drawing ya we pe we khna ka ji siang ni sim ya ki kum ki kon hi mo trong ka school ni so lut ya baro kan dan pada ki ba kham penjan ya la di pada tingin nang kham so ten nak chu kan ya ki de vice principal Miss Nongbri ni ru iba la abha ban ya don lang ban ya keren ban ya khana bat ki ban encourage ya kiru bala ban sim interest lang hi bat uru ndale painting kum turu kata ini ru ila ya kemendo excited lang te ya kena no painting boleh ula pun tu yang ni okay one day you can do both sides mo lada ki kemi pahi kia tre lang hi bat ki no hi kai bat ka school ki khna ru kia le bha in all respects kan ndai tang ha ka jingpuli henry haka akor haka burom ru ti na ai khuble do ye arman ki mai la yo kan ka burom nam kade na ka jingtre minot jingtre hitom jung iru but yaki no hi kai ru ki bala ai men sim ye ki bala groom ye mo ki ba encourage ye ki ye kan haman la ka khlip man kia like dut baro but kum hakani ka por mo balun shop kani ka klam lei baro hi ngia du jingkermen henry kani ka pen wanra shushu ya ka jingkermen yangi ya ki bhaying phasem jong ini topper but ya baro hi ngala ben ong mo ka ai men siam ke ya baro hi kani ka jingjom makan tu hi khna ba ki dei ban tre shitom nadu kasi baningkong wala dangi don hapring kani ka lockdown ru make use yakini ki online classes yaki tutorials ki ba ki no hikai ki jongphi wala phi dei na ki do idi school ru ngam ong tai ki khna school ki jongi yaki be khna school ru hongno no be phi don na ki do school phi pule ka tu yi phi phin tre shitom what can sting what ong ba le si ho diu snem nginum la ban play school nginum la ban lit school henry what pen sap a ya kapor tre shitom tre minot kum hakani kapor le ka ba phi mi la ban ya wan chi school ti ka homework ru ka bam dabon than nda kam tu than ka por ka jong phi ba pinya ki dang step pinya be ka school bus pinya be ki kapuls ben wan poi che school phi yo kapor ka ba kar hai te nga kentu ye phi ba phin pen don kam hok ya kapor ka ba ublei ula ai hangi iwei